pynsngewthuh ïa uto u J Synrem mo. Namar u J Synrem u post ïa ki dur jong nga, wat ïa kato ka jingpynpra ïa kato ka statue ruh u ong beit ba une u briew uba pynshit. Ban shu shim ki video jong phi sa pynshit. Khlem jingbit na nga. Ki paidbah, ka long pynkheiñ ïa ka hok jong phi. Ka pynkheiñ ïa ka hok jong nga phi. Te sa pat ka comment sniew byrngem kumto, kam long ba dei. Kam long ba dei. Ïa ki jingleh bym dei ther bai thar thar, wat nym sheptieng. Namar lada don kiba byrngem kumto em, ha kawei ka sngi ngin leit ha ïing, ngin leit ring video, ngin sneng, ngin ai jingsneng ïa khmat ka kmie pa, khnang ba kin ïa lehraiñ. Ka dei. Ka khublei ïa phi baroh, ka sngi kaba suk ba kmen mo, ka janmiet ba suk ba kmen. Te mynta ka sngi janmiet, mynta ka janmiet ngi shongkai lang hangne bad i Bah Jupiter Links mo. Te khublei shibun baroh ki paralok kiba kyrshan bha ïa i Bah Diengdoh Tdong. Te mynta nga don lang bad i Bah Diengdoh Tdong. Te kaei kaba nga kwah ban pynsngewthuh ïa phi mo. Namar ba halor jong phi, phi kwah ba ban tip ïa kiei baroh khoit nang ba phi peit video teng teng ïoh jinghikai ruh mo. Te mynta ka janmiet nga ngan ong ïa phi, ngan ïakren halor kata ka jinglong jong ki shynrang jong ka jaitbynriew jong ngi. Balei ba teng teng lada ba bun kiba kynthoh bad kiba pyrkhat ba nga ka mut nga dei u nongduwai, nga dei u nongpharia ïa ka jaitbynriew. Tang ba kim tip re ba nga kwah ban ïa skhem para rangbah, nga kwah ban ïa sngewthuh para rangbah, nga kwah ban hikai ki rangbah namar ka jingtorshor jong ka dustur, jong ka balang Khristan, jong kata ka rukom synshar khadar kaba la wan hap ha ngi ki khun shynrang jingtrep kein. Hynrei kiba bishni pat ki dei ki shynrang. Ki shynrang. Ki shynrang Khasi ki ïa buh shun buh sniew para shynrang. Para shynrang, hooid. Dei na kata ka daw ka jaitbynriew Khasi kam kiew namar ki shynrang kiba kit ïa ka lyngkor kaba khie hynrei ki long riewkai ha kane ka jaitbynriew Khasi kein. U shynrang uba stad, u shynrang uba kit khie, dei ban long kumba phi kein. Bun pat ki shynrang jong kane ka jaitbynriew jong ngi ïa buh shun buh sniew para shynrang. Mynta lei nga ïohi ba ki la sdang don kiba byrngem ïa phi Bah Deng. Te ki la sdang don kito kiba byrngem ïa phi ban pynïap ïa phi. Nga ïohi ba kin ot kumba ot ISIS dei. Te nga ïohi la don hi uwei u nongpyndonkam social media uba la sdang paw hi lyngba ka jingïasyrut bad phi mynno mynshuwa. Te mynta ruh nga ïohi mynne miet ba u la sdang bitar biang ïa kato ka jingkren jong phi. Ka jingkren jong nga ka long kumne, nga pynsngewthuh ïa uto u J Synrem mo. Namar u J Synrem u post ïa ki dur jong nga, wat ïa kato ka jingpynpra ïa kato ka statue ruh u ong beit ba une u briew uba pynshit. Dei ma u hi, dei na ki jingleh jingkam jong u hi ba ki briew ka mut kiba pynjot ruh ka dei na ka jingkynshoit jong u. Phi, te un ym lah ban kren kumne phi, namar balei lada kan kynnoh kata ka la dei beit ka indirect phi. Te na kane ka daw ba u don uto uwei pat u khynnah uba comments ha kato ka post jong u, uba byrngem ïa nga, ka mut u peit um peit ïa ki comments u, nga ngam tip. Hynrei ym dei ba nga kynthoh ïa u, namar ka jingpynmih social media ngi hap don ruh ïa kata ka responsibility ban tem ïa kita ki nongkyrshan lane ban hikai ïa ki nongkyrshan, ban pynsngewthuh ïa ki nongkyrshan mo. Ym dei ba nga kwah kamai spah. Hynrei kaei kaba nga kwah ban ong kumne, balei ba ki shynrang jong ka jaitbynriew jong ngi haduh mynta, balei ki ïa byrngem para rangbah? Balei ki ïa byrngem para rangbah? Haba lada phi ïa shah ïa ka dustur ruh, ka dei kaba target ïa ngi ki rangbah. Lada phi ïa shah ïa ka balang ruh, ki target ïa ngi u rangbah. Namar lada mynta nga ngan ong ïa phi, wat lada phi la ïathoh ruh ne ha ka balang, lada phi por ba ïathoh te nongsakhi ki bun. Da ïa phet tnga, ïa phet tang baroh arngut arngut. Balei? Ka mut long da ïa phet tnga ka mut ym lah re ban ïa pynpaw paidbah kumba pynïathoh. Ha? Lada pynïathoh, pynsakhi da kiba bun balang mo ïa kata ka jingïathoh. Da ïa phet tnga pat de balei ïa phet tang baroh arngut. Kata dei ban don ki sakhi. Dei ban don ki sakhi por ïa phet ruh phi. Kumba phi la khot ha kato ka por ïathoh. Na kata ka daw nga ngan ong ïa phi. Nga kren nga khana ruh, nga kwah ban hikai ïa ki im nongsahlang ba kan shai, ba kan kiew, ba kan sngewthuh, ba kin pyrkhat, ba kin shemphang kata ka jingthaw jong nga ïa ka YouTube channel. Tang ba bun kiba thaw ka YouTube channel ki beiñ ïa ine i video jong nga. Ki beiñ ïa kata ka jingkren jingkhana jong nga. Phi ïa beiñ ruh ngam lei lei kein, lada phi kynthoh ruh ngam lei lei. Tang ba ki don ruh kiba byrngem mo ban pynïap. Ka don kato kawei ka post kaba u post u J Synrem ha ka Facebook. Te nga la dep screenshot ïa kato ka jingcomment jong uto u briew mo. U ong ba u shem bha ba biang. Na kata ka daw u J Synrem ruh u sngewthuh bakla. Haba u peit ïa ki video jong nga, haba nga pynshai kata ruh um pat sngewthuh ïa kaei kaba nga kren. Uto uba comments ha ka YouTube channel jong u J Synrem hi u byrngem ïa nga. U byrngem ïa nga. Ym dei ba u byrngem ïa u J. Synrem, u byrngem ïa nga. Sngewthuh. Hangno u don u briew, hane u me, hane u ïakren, u ïalam bakla ïa ka jingngeit. Oh, kata ka jingngeit ka mut ka la lah ban pynim ïa phi. Te ka mut da ïoh ïa nga ka mut phi la kiew bneng. Na kane kan ka daw ba nga ong ïa phi. Haba phi pyllait ïa kano kano ka YouTube channel, lane kano kano ka Facebook, lane kano kano ka Instagram, lane ïa kano kano ka rukom thaw film ka jong phi ruh, to thaw ban pynbha ïa ki imlang sahlang te. To thaw ïa kano kano kaba phi thaw, ngi ngim khang, tang ba ka dei ban ai jingmyntoi ïa ngi te, kam dei ban shu long tang ka entertainment, ban myntoi ma phi, hynrei ka bym lah ban pynroi jingtip ïa ngi, ka bym lah ban develop pat ïa ka jabieng jong ngi, te kane kam don jingmut. Te na kane ka daw nga ong ïa phi, mynta nga nang leh tang ka entertain te, entertainment. Hadien ngan sa leh ïa kaei kaei kaba dei ka real, ngan sa pyni ïa phi, ngan sa hikai ïa phi. Te lada phi baroh khoit kiba ju peit bha ïa ki video jong nga na ka por sha ka por, forget ïa kito ki nongbyrngem byrsit, forget ïa kito. Ym don jingmut ban pyrkhat ïa ki. Nga ïohi ba dang u J. Synrem ruh u la ther halor kato ka jingkren. U ther namar um sngewthuh te, u ther namar um sngewthuh ïa kaei kaba nga kren te. Namar u post ïa kito ki post um ju peit ïa ki comments. Tang ba kito kiba comments hangto, ki nongkyrshan jong u J. Synrem ki byrngem ïa nga. Ari, te kum ma u haba u pyllait ïa kine ki video, nga ngam khang te, ngam khang te, lada phi ruh mynta phi pyndonkam video jong nga, ngam khang te ïa phi. Tang ba nga ong ïa phi, ïa kine ki contents te, ki contents te, ki contents kiba phi phi dei ban pyndonkam ha kata ka rukom ba phi phi dei ban nang kein pyndonkam. Ym dei ban pynshit kulmar ïa ki paidbah. Namar ban shu shim ïa ki video jong phi sa pynshit ïa ki paidbah, ka long pynkheiñ ïa ka hok jong phi. Ka pynkheiñ ïa ka hok jong nga phi. Te sa pat ka comment sniew byrngem kumto te kam long ba dei. Kam long ba dei. Te na kata ka daw nga ong ïa phi, phi shim ïa ki video jong nga, phi la ju lap ba kino kino ki jingrwai jong ki, kino kino ki shynrang jong ka jaitbynriew jong ngi ki thaw jingrwai, kumba phi lah ban copyright kumba copy ki video jong nga. Phim lah ra. Phim lah ra. Te hynrei ki film ruh phim lah ra ban copy. Te nga pat de balei nga ai laitluid ïa phi te ba phi shim ïa ki video jong nga, phi shim ïa ki dur jong nga, phi edit kumne kumtai. Ngam khang ra. Balei ngam khang? Namar ba barabor haba phi shim ki video jong nga, phi la edit. Phi la thep ki music, ki background jong phi, phi la thep hangto, sa ki contents. Te ka mut phi kyntiew ïa ka business jong nga. Ngan khang leh ïa u namar ngi leh da ka jingtip. Te hynrei ki don pat de ki briew kiba shim ki video jong nga ka long beit ban target beit ïa nga te ban tan arsut te. Ban tan arsut. Te nalor kata, katei ka jingpynshit jong kitei pat de ban wanrah kata ka kynrum kynram, kim tip re ba ki bakla ïa lade. Sngewthuh. Te halor J. Synrem re u la ong re u ong, kan jia ïa u lada ngan ai FIR ïa u Bah Diengdoh Dohtdong. Namar ba u kren kumto ïa u. U ong kumta re J. Synrem. Na kane ka daw nga ngan ong ïa phi. Da leh phi long. Da leh nga te ym long. Da kren phi long. Da kren nga ym long. Ka aiñ aïu kata? Ka aiñ aïu kata? Phi tip nga ngan ong ïa phi, ïa ka jingbakla la jong phim ju tip re. Tad ynda la poi ha ka aiñ hi phin sa tip te ba phi bakla ne phim bakla. Phin sa tip ba phi bakla ne phim bakla. Nga ngan ong ïa phi, ha kano kano ka jaka ruh phi khot hajir ïa nga, ngan leit beit. Ngan leit beit nga hangno hangno ruh. Tang ba tang kawei ngan ong ïa phi, to tip kein ïa lade ruh ba phi bakla. Lada ïa lade ruh phim bakla te ka mut biang, nga te ïa lade nga la shu kren beit ïa ka video. Hynrei lada phi la ïaid sha ka aiñ te nga wanrah beit ki sakhi. Ha? Nga wanrah beit ki sakhi nga te. Namar balei lada kam don ka jingbakla jong phi, nga ngam kren re. Phi. Te nga ngan ong ïa phi barabor, balei ba ngi ong ïa phi, wat ju lap lah, ne wat ju kyrkieh. Nga ïa lade ngan ong ïa phi, nga dom shi phuit, nga timsih. Phi kynnoh ïa nga, nga timsih, kano ka proof? Phim don proof. Namar ka proof ka dei beit kato video. Te ka don mo kata ka jingthoh ba la ong beit ba la khang ïa nga ban timsih? Ha ka aiñ don mo kata ka aiñ ka mut ba la khang ba ngan timsih? Don ka aiñ? Ka don ka aiñ ban khang lada nga timsih? Ngam tip re ba dang. Ym don em. Te ka aiñ, ha ka aiñ hi kam don jingmut kata ka timsih. Lada ïa kren ïa ka ktien Khasi lei. Wat ha ka riti synshar jong ka ri. Pat ithuh re. Pat ithuh re. Ka jingtimsih jong phi lada ïa sha ka aiñ em kam long ei re. Ym long ei re. Namar ba ka ri India kam pat ithuh ïa ka ktien Khasi. Pat ithuh te ka ktien jong ngi. Te hynrei bun ki paralok, ki briew ki la kyrpad ïa phi ba phin duna noh ka timsih. Nga sngewthuh ïa kata te, tang ba lada ki briew jong ngi hi haba shuwa ba kin ong ïa nga ne, ki dei ban sngewthuh kein balei kito ki khynnah kiba nang rit nang rit ki comments ne ki kyntien sih, hana ba ngan ot, ngan pynïap, ngan tar khot khot. Kata ka dei ka ktien babha seh. Ka ktien babha seh kata. Lada shah byrngem kumta ïa phi, phim mong, phim bitar, phim dom. Mong bha kein. Te na kane ka daw. Ki byrngem ot kum ot ISIS. mano bym ong, mano bym bitar. Dei halor jong kine kein kiei kiei kiba nga shu kun ha lade marwei. Wat la dang shah beiñ, wat la dang shah byrngem, wat la dang ong nongtai ruh. Ong em. Ngam kyrïa to. Kren beit ïa ki jingshah byrngem. Ïa ki jingleh bym dei ther beit thar thar. Wat nym sheptieng. Namar lada don kiba byrngem kumto em, ha kawei ka sngi ngin leit beit ha ïing, ngin leit ring video, ngin sneng, ngin ai jingsneng ïa khmat ka kmie u kpa, khnang ba kin ïalehrain. Ka dei. Namar kane ka jingmlien jong kine ki nongïalam hangne. Namar lada leh ïa uwei madang, lada leh ïa uwei, kito kiwei ruh kin ym nud shuh re. Ngi la dei ban leh teng em da. Na kane kein namar balei ba nga ong kumne te. Nga sngewthuh te, lada phi ïakren ïa nga katno katno, phi ïa pynbun nam ïa nga katno katno ruh, nga dei uba timsih, nga dei u briew uba bakla, nga dei u briew uba duna. Tang ba nga nym kynriah na kane ka nongrim jong nga. Wat pyrkhat ba nga phin thied tad dor ïa ka khlieh jong nga. Nga suk kaba ïap ïa kaba ngan bieit ba phin tad dor, ba phin lah ban thied tad dor ïa ka khlieh jong nga, ne suk kaba ïap. Katba lah te ba deng katba lah em. Pynduna noh ka timsih namar la bun ki briew kiba kyrpad kein. Ka jingshisha kata tang ba phi i nga la sangeh kato kane. Tang ba haba nga ïohi, nga ïohi ïa kato ka post jong u J Synrem ba uto u nong comments ne, u comments palat, palat. Wat u J Synrem ruh u peit ïa kane ka video u dei ban sngewthuh. Uto u nong comments ha kato ka post jong me ha Facebook. Ka la long palat ka jing comment jong uto u nongkyrshan jong u J Synrem mo. U la ong beit ngan ot kumba ot u ISIS ne tukri tukra u ong ta. Tharai lada u J Synrem ruh u shah byrngem kumta, un sngew kumno ïa lade. Mong re, mong re. Ha? Te kum kine kiei kiei baroh khoit ngan ong ïa phi, lada phi kyrshan ruh, to kyrshan da ka jingsngewthuh kein. Kyrshan da ka jingsngewthuh kein. Te lada phi kren phi khana ruh, da pyrkhat bha kein, ym dei re ba shu ïa kren beit tang kumno ban ïoh kamai pisa. Lada u kynnoh ïa nga ong ba nga kamai pisa kumno te beiñ, kam don jingmut ïa nga phin beiñ. Hynrei katba phi nang peit video jong nga, nga tip te ba phi dei kita ki nongbud jong nga. Na kata ka daw phi dei tim ruh nga tip ba phi dei nongbud jong nga. Lada phi ïaroh ruh nga tip ba phi dei nongbud jong nga. Lada phi beiñ ruh nga tip ba phi dei ki nongbud jong nga. Namar phi la peit ïa ki video jong nga phi. Kine kiba beiñ ïa phi em, kine kiba byrngem, kiba timsih ïa phi, kiba beiñ ïa phi. Kim nud ban kren kum ma phi lada don kino kino ki issue, kino kino ki jingleh bym dei ha kane ka jylla jong ngi. Kim nud. Tang ma phi hi ba nud ban kren ïa ki jingshisha. Te kam don jingmut ka jingbyrngem, ka jingbeiñ ïa phi jong kine ki khynnah ïakai. Na kata ka daw kein ba teng teng long nga ong ïa phi haba phi wan mynsngi. Ki don teng teng haba por ba nga bud kam. Kum ïa phi ba phi la wan arsien arsien nga ïohi ba phi share ïa kita ki video jong nga na ka por sha ka por mo. Te ïa phi ngam sngewpher. Hynrei don kita ki briew kiba mar shu ïa peit, mar shu ïa kren khana nga la sngewthuh te bym pat shai te ka jingmut jingpyrkhat. Te ym ïa shongkai bad kin, pynlut por bad kin, kam don jingmut te nga. Kam don jingmut. Te na kata ka daw ong da miet te ki lah kein mynta noh ba nga la buaid namar nga ruh nga dih. Hynrei mynsngi nga ong ïa phi, phin ong ïa nga ba dih. Nga tang kito ki briew kiba la don jingïadei hi ba jan bad kito nga kren kumne. Nga kren video nga kren kumne. Hynrei kito ki bym sngewthuh ine. Da wan lei ki customer tang shu kren bakla khyndiat tak ka mut ki la mong te. Te ngi hap nang em ban khroh. Ngi hap nang em ban kren na kata ka rukom ban tan ïa ki customer. Te ngi bad ka business ka jong ngi, ngi hap don bun jait bun rukom ha ka jingleh ka jingkam ka jong ngi. Tang ba ngim dei kein ban thok ïa ki customer ruh mo. Ban thok ïa ki customer kane ka long ban pynïap ïa lade. Ka long na kane ka daw. Ka pynduh jingshaniah noh kein. Ka pynduh jingshaniah. Te to ngan pynkut noh shuwa tang katto namar balei. Khublei shibun, khublei shajar ruh ïa phi baroh, khublei shibun ïa phi baroh khoit kiba ju kyrshan ïa ki video jong Badeng Nongtdong, kumjuh ruh ïa ki video ki jong nga. Video jong i paralok Jupiter Links mo. Badeng Nongtdong. Te Badeng Nongtdong. Khublei shibun. Namar ka jingïakynduh jong nga bad phi ka la long arsien mynta dei. Arsien mynta. Te ka jingïalong paralok bad phi ka la slem hi dei. Te ngi la shah ïaphone, ngi la shah ïa text hapoh WhatsApp dei. Hynrei ka jingïakynduh te ka dang long arsien mynta. Tang arsien mynta. Te khublei shibun ïa phi baroh ki paralok kiba peit bha ïa Badeng Nongtdong, kumjuh ruh ïa ka channel ka jong nga. Te ngin sa ïashem biang ha kiwei pat ki video. To, khublei.